Na kajing Phai Khmat ke Sorkar Jylla la bun snem bat syukut tang haki jingkular ki Paidbah ke Selsella kila mi Khmat ban Moramot dala de yak Surok ka badai pet da ka tanat PWD road. Kani ka Surok ka de ubut lom jong ki phau hajar ngut bat spa tali ki shinang ha ka tika than bat ka jing sneu ka Surok kala penselang yaki babun ha ka tika than. Kila bun ki jing tho ki jing pen sngo shaki bor badai pet henry ki ni baro ki hap ha ki skor ki ba kelut bat ki ba pendon kam ya ka tika Surok kila hap ban mat jing man la ka khleman. Kumta da ka wei ka jingmut ba ka ni ka jingbam Phai Khmat ka Sorkar Jylla kam dai ban penthut pat ya ka yat ka yeng ki nong chong snong ki seng bhalang kila shim da ka sin jam ban shim jingket khli ban shna hi ya ka Surok klem da yo jingerap khindiat ru na ka Sorkar. Ki nong chong snong ki pharu ka khubor ka basai balada ka Sorkar kamle kumta ki Paidbah kin sa Juba. Ka Selsella constituency ka dei ka ba mi Khmat da u Arbin Stone bi marak kumu MLA na kaseng National People's Party lani NPP. PWD ramako. Dia galai again. Habatin, Paidbah ki kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ye kishap plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.